Nga priang semua bahai pi baro syakane channel jonga Israel. Kapamut Initiative for Shalom-related advocacies by exploring the land. Lingbakan ke channel pinya yai bat nga sha ki jaka bakong sanpa bakadeu haka Bible ke leng keri Israel. Kumbala kular minta kasngi ngan bataya pi balei kane ke Kynroh jong ke temple ke lekalalong ke jaka bakentang tam jong ki Jew. Kumba pijoi I hakidur shaphang keri Israel baki briu kiawan banduai ha kane ke Kynroh jong ke temple. Yakaba hakaktin Hebrew ki kotka hakotel hamaravi. Pila ban kli babalei ki Jew ki lek banduai ha kane ke Kynroh ke ei mo kadau. Menta kasngi ngin ya pai biang syaka menor ban tip ya kadau ba balei ki Jew ki poi banduai ha kane ke Kynroh liang Sepngi. Lakot kumta namarba kane ka don ha ka liang Sepngi jong ke temple. Ka history ke yathu yangi ba yakani ka Kynroh la tei da usin Herod min ar hajar snem minshua but shum la thmu ban penlong yakani ka jaka ban mani Henry kumno leit long ka jaka bakentang menta ban sngotu shu shaphang ka history jong ka Jerusalem kan mau ruan pe ya ki video barin jonga ladang ya paidin usim David utiet yakani ka jaka shokeu u arauna bat hadin kata u kun jong u usim Solomon usate ya ke temple baningkong min lai hajar snem minshua haka kita ba ar u Samuel kalenong ka ba ar phusau ka dekhot ka ba khat prater ter la thok kumne ha kata ka ju kasni u gad u la lecha u David bat u la ong ki leit shate sha ka jaka shokeu jong u arauna batei keduan ye utrai u David ula kongu ia ka hukum utrai bat ula leit kumba u gad ula yathu ya u haba u arauna u khmi sharum bat u yo I us im bat ya kirang ba sanshar jong u baki ya wan kiu sha u rinsiet yalade hamadan hakmat jong u David bat u kli gos im kanrat balei P1 shani Henry us im ujubab ngan da siu yaka ngan ai ho try u blay jonga ya ki jingkinya ki ba nga klem da sudor aa bat ula thiet ya ka jaka shokeu bat ya ki masidap hakador san po tele ki sbai rupa kumbaloi I hangne usim David ula thit hok ya ka ni ka jaka ha ka jingshai bat ka jing I thu lang baro menba u yo ka jingpanshai na ugat Bat hadin kata ukun jong usim Solomon usate ya ka temple baningkong ha kani ka ju hi ka jaka shi hajar snem shwa ban ka yo Chris. Bat usim Herod uteipat ban pinbha ya kani ka temple ar hajar snem minshwa ha ka badon kani ka jingtei ka dome of the rock jong ki Muslim. Ha usnem nyopo hadinu Chris na wan ka jing sha penjot ka ba kraw ya ka jat ben reu Israel bat kam tam ya ka nong ba Jerusalem ya kata ka temple ba kraw na wiang ding bat la rat ding kong wat ya ki mau dong ru da ki shipai rom ha po ka jing penya jong titos kumta ki jiu ki la du no ya ka jaka ba kentang tam jong ki ban mani bon ki jiu ki la sha penyap bat kitu ki badang lai im la penrengkang kepar syak keleng ke bakut ke pertai kin diat kitu ki badang sa ki sedang banjai syakri ya ublei keleng ke jaka ki ba marjan bat ke temple hi kat ba sya ki nong sensyar bari ki ba sensyar yaki kajing sedang jong kajing sensyar muslim kalawan ra kajing lai lu yaki Jew hakawai kaliang bon kilawan pai biang sya Jerusalem hadin ba kila syabe na Jerusalem hapok ke sensyar jong ke Rome bat ke Byzantine haki hinyos pak snem nadu balasya penjot no ya ke temple ki Jew ki sedang men pendon kam ya ki jaka ba marjan ban penlong jaka ban mane ya ublei ningkong ha ulum ban don ke temple barim nangta sa sya ulum olive nangta sa sya ka kherdop kaliang mingi jong ke temple nangta sa sya ka benta ba syathi jong ke temple ka badon ki kherdop sya ke temple kentup ru ia ka kherdop badon ka prophet Hulda kumbayo I menta kumno pat ki Jew ki lek poino ban penlong jaka kentang ya kane ka Kynroh liang Sepngi kumbalong menta haka spa snem ba khan reu hadin u Chris u Sultan Sulaiman ba kraw
ula penkut no ya ke jing sanchar jong ki mamluk kabalane jen lai spas dem bat ula sedang ya ke jing sanchar jong ki Ottoman Sulaiman ula sedang bantai penbahabiang ya ke Kynroh Jerusalem kabalong kumba kalong menta ha usnem katsan spa lai pun riu ula penseluruh ya ke Jew ki bahasa lebain ha Spain pada Portugal bakin wan paino sha Jerusalem bat ban im hapo ke jing sanchar jong u kani kapor kalalong kapor hakaba bun ki Jew ki la kiu ba haka imlang kasalang ha usnem katsan spa sa pun riu lawan ujumai ba pat bun ki ying ki sem ha Jerusalem la jot la pra kan thup ru ya kane ka benta ha ka liang Sepngi jong ka temple hadien kata laweng ya ki mau bat la pen khu ya kane ka jaka ka badon ha ka liang Sepngi jong ka temple bat usiem ul ai hukum bagi Jew ken pendon kam no ya kata ka jaka kum ka jaka mane jongki bat kane kala long ai kane kala long ka sien ka banikong bala itu da ki bor senchar bakane kan deino ka jaka mane jongki Jew but what hadin sounds pa snem ki nong senchar ba bodru ki buram ya kata ka rai usiem hoi ka long ka jaka ka barit bat ka bakap nya ba lajiet ya kane ka Kynroh liang Sepngi namar ba kaya senda ba bat ka benta ba kentang tam ha ka temple barim jong ti Jew minchua bat sa ka weru ka daw ka long ba kane ka Kynroh ka don hapo jaka ba sa ki Jew lane ka Jewish quarter ha ka old city jong ka Jerusalem kumta ka sup bat ka long shngain ru yaki ban leit ban wan ha kane ka Kynroh te nadu kata bat ki spa snem hadien ki Jew na jan pada jengai ki wan mane banduai ha kane Kynroh liang Sepngi lane ka western wall kumta kane ka kotel hamar avi haktin Hebrew kala kre ya ki spa hajar ki Jew ban wan duai bat kita yam pai do nu ya ka jingdu no jongki ya baro ki artli ki temple halor utei ulum kumta don ki bajar kerteng ya kane ka Kynroh kum ka wailing wall ne ka Kynroh bayam Henry bun ki Jew kim penonkam ya kane ka kerteng Norway kat na ya ka por ka rukom tensat kot linknyap jingduai ha tliu mau kala nang pur pat bun ki seng kila shim jing shakri ban yarap ya kitu ki bomla ban wan hi ban wan ra ya ki kot jing tho jingduai jongki ban tensat ha ki ne ki tliu mau kum kadak ban bu jingduai ha ublei te da ki hajar ki spa ki kot linknyap ju thap hakiniki tliu mau man la usnem te ar sien shisnem ki lum ki lang ki sei no ya baro ki kot linknyap baju tensat ki briu bat ki lek ban tep ya ki sha ulum olive ka western wall kala long ka shibanta jong ka culture jong ki Jew pat bun ki la thau jing ruai shaphang kane ka Kynroh kum kane ka jing ruai ba pau nam bha jongki yesh anashim im lev shel even yesh avanim im lev adam kabamut don ki briu ki ba da ka do nut mau bat ki mau ki ba da ka do nut briu don ro ka jing ong ba ka kentien ba jupunan kam menta mene ka Kynroh ka don skor ka thau ya kane ka Kynroh kumba phiyo I ya kini ki mau ki ba ha la ka jong ka jing he ka jing rin kani ka leit long ba ya kane ka Kynroh la tei ha ki ba bun pateng bin riu kumba pitip ba ya kanong ba Jerusalem la senchar da ki bun kis im bat kinong senchar ba harukom kam tam nadu kapor jong ka jingsha penjot no ya ka temple ka baar Henry wat la kataru ya ki mau nong rim bat don ki ba hajrong ru ki dei ki mau ki ba nadu menekong bat ki te ki ba shajrong pat ki ba kamrit ki dei ki mau thamai ki ba dangshu pendap shen ha kini ki spa slam balalei ki mau shisha le ne ki mau baningkong ki don dur randar ki rinti bat ki don line haman kadong latip ya kini ki mau kum ki mau usim hero nadu kapor ba senshar ki Ottoman hadu kapor jong ki British bat hadu kat kandai spa ripunyo ki Jew ki bakwa ban duai hangni ki hap ban ya pnyat ha kane ka jaka ba ar phu pramitar ka jingzrong la lai mitar shiteng ka jinghe namar ki bor senshar kim ai jingbit ban shna ban penhe ya kane ka jaka Henry ka jingkala ka wan kathma ban drusni ne ka 6 day war
Kadalong ka jingjob kabala penkala kongpong ya ka history jong ka Jerusalem Chisendon. Ka jingkala nakisnem jong ka jinglong rangli sya ka sur jingmen kabala dap da ki jingruai sngopa. Sashisien ka burom jong ka Jerusalem la penko biang bat ki jingtu ulpa ki prophet bala letno ki la urlong shisha menta. Kumban syukadau, ka Jordan kala yo ban kini bat sensyar ya ke East Jerusalem, lang bat ya ke Old City, ha usnem kat kendai spa sapupra, haba ki British kila penkutno, ya ke jing sensyar jongki. Te ha ka sngi ba ar, jong ka thamaba ba hendriu sngi, ne ka 6-day war, jong usnem kat kendai spa andriu punyo, ke shipai Israel kila jobno ya ke East Jerusalem, kentup ya ke Old City, na ka kti jong ka jing sensyar jong ka ri Jordan. Kabalan ne kat kendai snem. Hadian bala job tma bat binyaso ya ka nongba Jerusalem kum ka wei ka nongba jong ka Israel te ya ka ne ka western wall la pinhe kum ba ka long menta. Bat ya ki ying rem ki badot hang de la pinpra bat ya ki to ki basa hang de chi spa pratili ki ying la ai jakasa no shawei. Ka jing job jong ka Israel ban penlong ya ka Jerusalem kum ka wei ka nongba kala wanra ka jing kala ka ba crowd ha. Kum ba yo I menta hang ne. Te ka ne ka madan menta ba arpau hajar square meter kala long no ka nong kanti jong ka Israel. Bat la penot kam ya ka ne ka jaka ya ki program ba per kam tam ka jing shim smai ya ki shipai Israel la ne ka Israel Defense Forces la ne ka IDF. Bat kiwe ki program. Ka jing job haka thama ba driusi la ne 6-day war kala wan haka por ka ba piang tang. Namatang lai sni hadian kata kala day ka jing khawai niam Shavuot ne the Feast of Tabernacle ne ka jing khawai niam ki ying jai. Haka ba da ki hajar ki briu ki le wandum ha ka ne ka jaka ka ba dang shu pen he. Ka ne ka jing le niam ka long kum ka jing urlong ya ki jing tulpa ki prophet hindai hajar ki snem minshua. Markum tahi ka Sarkar Israel kala penbena ya ka jing pendam no ya ka ain jong ka jing sensyar Ottoman bat Sarkar Pareng ka bakang ya ka jing yalang pait ba hang ni ha ka Kynroh liang Sepngi ni ka Western Wall. Ka Sarkar Israel kala penbena ba ya ka ni ka Kynroh ka badon ka linter ka ba shispa sa pulai point nyau po meter bat ka jing jrong ba saw meter shiteng kan deno ka nongkanti jong ka ri. Bat la register haka lands registration bureau jong kari. Kane ka jing job tma kala penkut ru ya ka jing ya te kular ha peleng kari Israel bat Jordan. Lane kata ka armistice agreement kembala soy haka leit tariku April kat kandai spa sa po kandai. Kat kum kata ka soskular day ban ailat yaki jiu ban wan ban duai ha kane ka Kynroh bat ban pendep yaki wei ki jing la niam. Henry na du usnem kat kandai spa sa pra ha du usnem kat kandai spa an riu po nyeu kat kandai snem ka Jordan kala penkain ya kata ka soskular bat kam shim la sha yaki jiu ban wan ban duai hang ni menta ki jiu kila la ban rakhel lai du hang ni ya baro ki jing la niam jong ki jing khawai niam ka jing shim smai jong ki shipai Israel bat ki wei de kumbayo I hang ni menta don ar benta ha kani ka jaka kani ka de jong ki shinrang bat kani ha shiliang ka de jong ki kentai menta ka por kala don buat ki ju ki basngo ba om de shu ban pinya per ya ki shinrang bat ya ki kentai ha ba shakri yo blay de ban light na ka jing ya kan ad ka jing ya klumar ka sarkar kala sha ya ki tu ki bakwa ban ya klelang shinrang bat kentai ban duai kala ai jakaya ki hang de badon kane ka Robinson's Arch ne ka Kilon Mau u Robinson's ka benta ka bashathi jong ka Western Wall ha kini ki spa snem balalait ki jiu ki la penlong ya kane ka Western Wall ne ka Kynroh liang Sepngi ban kane jaka kentang namar ka Sarkar Israel kam sha wat ki jiu ban let kiu ban let money ne ban penlong jingdwai halor ulum badon ka temple minhandai kani kadai ka jing ya sngutho jing burlang bat kari Jordan bat ban sha tang ya ki muslim ban penlong jing duai bat ya ki bomdai muslim pat de ki sha tang ban leit pekai katuk ne kenta om ban duai lale ya kani ban light na
ki jingyakan art ki jingyaki ki balam wat sha ki jingo snamru hapdeng ki Jew bat ki Muslim Henry hakini ki kinget sngi Balei kladon ke jingkala namar haka santarik Oktober 2004 ka nong besar belha yahalom kabadai jongka Jerusalem Magistrate Court kalarai ba ka jinglet kiu ha ulum moraya banduai jar holiday kam day ka ba pen kain ain kalarai ru ba ki pulit ki day ban wengno ya ka jingkhang jongki ya rabai arye lipo u ba leit duai jar ha ulum moraya kala ongkum ni ka jinglet kiu jong u sha ulum ka temple banduai ka pen I kat nu ka ni ka long ka badon kamha ya u la ong ka besar unong san ain na ka liang u rabai lipo u layaro ya ka ni ka rai ka ni ka day ka hok ten rai long briu man briu ban mani lai lut ka long ka ka ba smola ngai ba ya ki ju sha ban leit ban duai ha ulum ka temple kat bai ki muslim pade ki sha ban le kat ba ki snobin ban duai ban yalap ban yele kai bo wat ban pen long jing ya ki ru ula pen kot Henry tang ka to ka nisngi ya ka ni ka rai jongka la pen khain do da ka ying bishar ba hajrong wat la kataru ka ne ka rai ka la pen ktik ya ba bon bat ka la long ru ka rai ka ba sa jing kan mau hadien habon ba shisien ka sngi kan poi ba ki ju ki la ban leit ban duai biang ha ka ju ka temple ka ba ki apartment jongki ki ju leit ban mani ha kata ka temple bashna us im Solomon min lai hajar snem min shua tangba don pat ki wei ki rabai menta ki bahikai ba day ban le kiu ban duai ha ulum ka temple namar ki ong ba menta da ki hajar snem la pinjersi la king dau thala ya kane ka jaka kentang da ki briu bom ngei ha uble jong ki ju kumta don kam ban pin khuoj bat ban pin kentang biang sai sien shua ban long ban pin don kam yaka shu da ka jinglei jong ki ha ulum kin sakum yu ya ka jaka ba kentang tam ka temple ha ka ba tang uling do niam barang ba tam ula bandrung sin shisnem ha ka temple kumta don ki barang yai ap bakan poi ka sngi bakin yo ban tei biang ya ka temple bat kumta kin sala ban dai kiu biang ban mane bat nang ni shakmat on sanang yo isu bon ki jingkala ha ka rukom penyai ya ka rukom shakri khamtam ha ka bayadei bat ulum ka temple bat ka ne ka western wall ne ka Kynroh liang Sepngi kenmau ru ban pe ya ki video ki bala debru dang don bon ki video ki ba ngandang penmi nang ni shakmat shaphang ka Jerusalem bat kari Israel hi barok away What glad band subscribe Kublai, one shot Israel.